Ka bên ta cho ngã chiều nào Koridor tam ya ka berthei Silenter ka chinh em trong angan ya ku trai bad me lambat me oh lambat me Silenter kajing em jonga angan ya ku try bad me Record kembali Hakilen tidung tu suma Lambat me Dongi ai kublai na kamtaka Senior Christian and World Society ki balaya lam yang dikecing ruai penrem lingba jang negapor. Bat habangin yo ban peteng yang dikecing syakri. Nagal yang jong kabalang ipediang sunguha ya pi baro nado ki paranong syara ki bai ki jongi ki dekat ke komiti balang ya pi ki long kapa ki long keme ki para samla rengkat mat ki heb ki barit Akakar tengah jong try baru nak pernah menjengi Jesus Christ. Ni pediang sungguh haru nak kamta jong pi ki para banget ki badon haki weipat ki balang ki bayadon rengkat bat ngi lembah jong negapor. Kajing don kajong piru kanang penurham ya kan kajing syakri play. Ngi hot sungguh haru nak kamta jong pi ki parlok ki bapet lembah kan ka YouTube channel jong balang. Ya piru kajing kublai kalong hakar tengah jong try nong pernah menjengi Jesus Christ. Ki para banget baro kane kasngi kalau kasngi ka bakarpang ya ka balang akaba kalayo wan penlong ya jeng sengalap nado kane kasngi nang kong bat hakani ka tayo baro sitayo lingba ki program ki baper bat hado kane kasngi inyo wan penlong ya ka jeng sengalap ka balang ru kasngi karpang jong ka balang hapo jong ka kijpi assembly baro ka wai akaba tip ya ka kum ka revival Sunday Manango yau belai ba ulah pentemai ya ka balang ngajong hakani gari ka bi ka jongi bada ka jing duai ru ba belai unang yai kerku ila ka balang ngajong
Mat habang gidon ru hagan kapor. Ngiang nut ban ngitrang ya kabor ka jong umun simakot. Makan yo bantrei apo jongi. Tengin ya peteng ya kani kajing seng. Naga jingrwai ka basispa khatsan. Ka nambar jingrwai ka basispa khatsan. Shiwa baun let shabneng Jisu ulak ular baun pha hangi yumun siem. Haka balang ban yaitrei. Yakisen ran kalabiang. Kumtu borok sau jeli kedekot ka jingrwai ka basispa khatsan. Bat habaladap ban rwai kan ka jingrwai ngan sakot I mestashan rwai lengdo bain pulih nak ktien ka jong oblei ban rwai. Shua baun len japoneng Jesu lagular baun ilu bensim kapalang bang yai tvem yakisen ran kalabiyang kajing ai ensim yakisen ran kalabiyang kajing ai ensim lajing gular ula pendem kan asya oneng ukiu tiegu bensim ulahiyarla kendim kihajar biu hakapente kos laburom ya kaketeng Jisu es hakapente kos laburom ya kaketeng Jisu es kajing kular rem jong ubleika tang biyang yangi en atingi lapan tuai pa unwan umen sim atrai Jesu yang iken mau tenoshi un ugen sim. I
pensim amen simba kucing kularwan dajing ajong Haswa yang ingin lang hau play kejung tuai, ingin skor kat tu kan ni nak ni kejung sisa kat tien kejung play, yang kabangan penpule hari kapor, nak arteli ki bentang, kata nak kitab sam, kalian ka basan puai, kat khot kaba shipho ban kabakat ar, kumjuru na ka kitab Isaya kelenong kebersau po. Kat khot kaba arab khundai ter kebalai puai kikten ki bong kum ni tu penlong ka do nu kaba thamai hapok jonga uplei ban tu pen thamai ya ki men sim kaba bet hapok jonga wat bret no yanga nakmat jong me bat wat simno yalau men sim ba khoi nanga tu ai pan hanga ya ki jing kemen kejeng pen im jong me bat ya kejeng kersan yang dak mensim ka bakeloi ula ai kapor hakibas ngol wai bat ha ubom don bor upen roy kabor wat ki samla kin ngol wai bat kin ngul thai bat kirang samla kin kelon khoi hendrai kita kip ap khmi yo trai kin pen thamai bor kin her sajrong dagi tham niang kum kipuk ni kin mare bat kin om sngot thai kin ya bat kin om sngot wai kum tu yang layo sngot yang ni ka jing sisa ka tien ka jong play ngin pendem ha ka jing ruai ko pa jong hiu ba hap neng long ba khu ka kerteng ka jong me wan ka hima jong me long ka mon ka jong me ha khandau kum ba hap neng nhai ngụ ye mi ku trai ke ni ka por ke ni ka klemat jong ke ni ka singi ku pa ya ka ba ablei mi la bu bet ya ke ni ka singi ku trai ya ka ba ablei ngin don ke ni ka yeng ka ba kentang khu ye jong me bangin mani bangin pendon burom ya ka gerteng ka ba krau bat ka ba em ka jong me nhai ngụ ye mi ku pa namar ka ji do ringkat ka jong me ku trai ya ke ni ka tayau baro si tayau ku trai ya ka ba Kutrai ngiyo ban pelong ya kan ikijing rakhe kejungi ya kan ikiri Bible week bar di Bible Sunday nyangu ime kutrai namar kejing doreng kat kejumi ki program ki bapher aplay ngila sisa kutrai ban pendep ya ki da kejing penchai bor kejumi kupa hod kutrai ngidon pat hani kes ngi ka pekentang kejumi hakan iki yeng ka bakhu ki yeng ka pekentang kejumi kumne kum ki khon ki jome ban yo ban manilang ya ka kerteng ka bakrau ber ba em ka jome ban yo kupa ban snap bat cha skor ya ka jing sisa ka tien ka jome trai jisub ka doro nyai ngu yemi ku trai na bentah ka ni ka tien ka bakhu ki jome kupa
trai hội cùng kia brio nghi tọt Israel cô pa rei trai ai bộ mình xem cho mình un trai lại lùi hấp đen chung yêu way cô pa wat chim nọ cô pa yêu mình xem bạc khôi yêu cho mình cô pa leng bagata cô trai nghi lại bukan yang scam cô pa ya ka ban chakri ban penan buram kerteng ke jong me ko pa mun se mu jong me un tre ban unyai lai lu ya pedeng jong i ko pa kum ki khon ki bla seus pa ki jong me ko pa leng ba kata ko tra ngi la ablei ya ka ban ya le ya ki bui thap ki jong man ko pa ngiu i ko tra ki ki sngiru ablei bon ko trai ni no man sim ngaro kum chu ko pa andre atrai nga khot kerpat ya kerteng ka jong me bo man sim jong me ko trai ya lai lu un pendai bot un kren ha po ka man sim ka jong abat ka jong i ko pa leng ba kataken ko trai ngin rehem ban syakri ban penon puram kerteng ka jong me bat kum ju ko pa kum ba usaya wong ko trai bangi ap kermen tang ha me ko pa ho da ko bor brio ngimla ablei Nrei ke jing kermen kawan ka khet ke jing snei ke jong me ai bakan ke jing kermen play ke jong me ko trai kandap yang hangi wei pe wei ko pa walangi sibon ki jing ele ngia kendu ke jing im nrei trai ai bakat ke jing kermen play ke jong me ko trai kan trei bat kan yo bandon ki jing mut ki jing perkhat ki don hut ki jong ko pa leng ba kata ko trai ngila bani le in ko pa ki ta ki bui thap ki jong boman ha ke jing im ko bomal ka sngi ke jong ko pa trai kum ke poru dorikat ko trai bat kini ke jing syakri ke jong ikut rai na do bastang hadu ko bawai ke jongka dorangkat ko trai kini ke por yo upai lang u jong beru ko trai yo don na peng jong ki ko trai ki bapang ki basitom ki don hala ki jong ki shem ki jong ki hala ki jong ki men sem ki jong ki ko pa rei trai pen chai bor da ka bor men sem ba ku yu jong me pen thamai bor ngi ko pa ya ka bangila ban ya le persya ya kita ki jing pang ki sitom trai dorangkat akan dikepor ku trai ke jing syakri ke jongi nyiboti bani IT ku pahpo ke nyalam ke jong me dorangkat ku trai belo jong syakri ubami ku trai merawan lam akan dikepor ku trai hot ku trai ya ka ku trai un sam ha pedeng jongi ya ke jing sisa ka tien ke jong me ku pa hot trai ngiyo i ba ulong kum ni kum ulong ku trai dei da ke jing dorangkat ke jong me dei da ka bor ke jong me ku trai trai me pen yang akan dikepor ku trai ban pla ya ke jing sisa ka tien ke jong me trai hoi ke jing pen krek ka long no breu ko pa nrei ke jing pen janai ka long na ka khet ke jing snei ke jong me ker khu ya ke yen ka sem ke jong u ker khu ki kam ki ti ke ba udon ko pen ran ya ka ba un nang yai pen telun ku trai ka kam ke jong me na ka por sa ka por ku trai tus ngau ku trai ka bangu ka bukat ker pat ne ka por ma bru ku trai ngau syakri barit u jong me yo ngam nang ban pan kat kum kemon ka ba khoi ke jong me ko pa Nrei ka babatu sim ya ka pangamnang ko trai tuklet tu ma banang hikai al kasngi na begini hidem ngingu ngipan haka kerteng bedon bor ka cung utrai padunong penim cung Yesus Kristus amen. Timan tapat ngin pois ka benta ka bangin yo ban pediang no ikijing aingu batkat badang pediang ikijing aingu ngin yo sngoru ikijing rai kerpang na ka senior Christian Society bat hadian balada ban pediang ke jing aingu bat ba ka senior society kalada banai ke jing roi kerpang nga jongka ngan sa kod itimemsan eli dekhar ba in pengentangi ni ke jing aingu bat hadian ke jing pengentangi ke jing aingu in sayo sngawi ke jing pemenana ka balang bat kumjuru na secretary jong commission and evangelism committee.
jingle to take her high, jing emma 정이 ai bottom mai, Tuan tu ben kendo da bojong ni mi Siapang kahok jing bisa jingle di bangin yo bottom mai, halakas ni bangin shakri mani tang yami.
Gini doy. Kumni pat au blay ubok pa jungi ubam neng. Iwan man damret hakamat jong mi kokan ran. Lingbag jong kani ka janmi. Wan aingu yeme namar kijing isnay kijing kerku kijong mi kokan ran. Yakaba mi malal lumlang yangi bangin don hakani ka yeng kabakantang ka jong mi. Bangin yo ban syakri ban yaro ban pendan buram ya ka kerteng kabakrau ka jong mi. Ringkat bat kajing ap kermen ko kanat bai bangin yo diang ya ka bor ka jong mensim bakhuj ujong me kutrai ya ka ba mi mala ai halaki jong ki bangai kanrat bai ling ba jong kani ka por niwan man khot kar pan hakmat jong me omen ngausen ai ko kanran omen kan mau lem yangi ling ba jong kani ka jing syakri ka jongi ya ka ba men pha ko trai ya ka ding jong men sim ba khu u jong me bangi kom ki bangai ko trai ngen la ban im ban ya da ka bor ka jong men sim ba khu u jong me bangi nang la ko kan ra ba i ban trai chit ham ya ka kam ka jong me na ka ban ta ban kan tiu nam ya ka buram ka ba krau ka jong me isnai ko kan ra ba i ban kan mau yang i hakum kani ka por ko trai ya ka ba men yalam ya lo jong syakri wa kodor jong me ya ka ba melawan ra hapreng jong i hakane ka por baka khubor ya ka bangin yo snow ko kan ran kan long ka jing ker khu kan long ka jing men thoi bat kan long ka jing thau samai ya ki men sim ki batalat ki jong i me i ko trai ba i bangi em ma ki ni kisngi ngi dap tang de ki jing talat hakaji adai ke jongi bat mi ko trai ngawan hakani ka por ko trai ban ai ti la ka jong ka jing em ma khamat jong mi ko kran snau sun ai ko trai ya ka ban sim tang kom ni ko mga long ko trai ya ka ba men pen samai bor men pendap nu men sim bo khoi u jong me kan rat ba i ngalong tang unong pop u ba krau hakmat jong me rais nei ko trai leng ba jong kani ka por ya ka ba men sim kanti yang aku trai bangan la ban ya hakalenti ka jong me ko trai nang ni sakmat hakaji adai bat me kan rat ba i hakum kani ka por hakajing syakri ka jong ya me ni wan ru ko kan rat ba i ban ai kini kijing ai sekakam ka jong me isnai ya ka ban pen kan tang ya ki ko trai basya kano kano ko benta bakum kabalang kan yo ban pendan kam ya ki Kindalong ki baman roi kerhai ko trai na ka benta ka buram ka jong me kerkhu kan rat yang i komu pailang u jong me ubadan hapreng jong kani ka jing syakri ko trai ai bengin yo ban mi na kani ka ying ka jong me rengkat bat ka jing suk ka jing kemen bat hakimet ki ba ko ki bikhya kan ran ngau sun ai ban pediang bat ban sha skor ko trai yakini ki jing duai ki beret ki jong au nong pop ubajot bat boram tam Nabaka kerteng ke jami jisu ngapan ngangok ngatam mentabat syadu kata bom jukuru amen.
ya seng bakado jong kene jing rakhe jung i kene ka Bible week Bible Sunday kalong sibit akapar riu siteng jan miet dan ru kapar riu baji kandan jing rawai pen remersi mapo jing lam jong ka Senior Christian Endeavor Society ta inong tem Mr. Elvin W. Kongwer ne lam jing rawai Mr. Bantan Lang Wan Swet Chairman Teman Besan H.W. Tham Polis Dang Baduai Mr. G.R.L. Marshilong ngin lo mo jing ingo bat kadang lo mo jing ingo inyo ika special number naka male voice jong ka Senior Christian Endeavor Society bat inong elap hakani jasang ilong Reverend L.O. Garat I ai kublai na kam taka Senior Christian Endeavor Society kaba pila pensngo ye kan khobor ye ka jingalam ga jong musim khon ublai unang kar khu ye pi ka jing sakri ga jong pi ya ukon rat haki por baro jong chim deleng ba jing por ngila pois ka banta ka bangin sayo sngo no ye ka khobor na ktien ga jong ublai bat ngi sngo kemen kum ka balang ban yo I hapteng jong ya I Reverend KP Marsering wat ka don ga jing bakala ka bala pren ha ka program Ringi karpat hi pasor pin sngo bha banum sngo ye kadon ka printing mistake ide Reverend KP Marsering but angai skam ba kindon napreng jong phi kat tu gat ne ki bala ye itho ye pasor KP Marsering but kindon ru napreng jong ni ki bampat itho nagam ta jong I ki bampat itho nagam ta jong I Reverend KP Marsering ide I bapet I bakhmi ya ka umket district ka bahap apo jong ka ribhoi mingi presbytery apo jong ka sinod ribhoi bat manta I don ru apo ka office jong ka ribhoi sinod hakaba ibat ya ka kam kum senior executive secretary bat sasisian pastor ko mangilap yang sungu bahaya pi menne mi pjang sungu bahaya pi ru hakane ka por ba pi lap yang ya ka jingpen bet jong ka balang ya ka ban sam ya ka khobor na ktien ka jong oblai bat kumba ka balang gala duai inges kamru baga khubor ka bangin sayo sngo lengba jeng ka por kan long ka bor ban thau thamai pat yang ilang baro ki badan hakane ka por bat haswa bangin sayo sngo ya ka jingkren na Reverend KP Marsering ngin yarwai ka damar jingrwai ka basispa lai punyo pha atra ya la jing sawa menta da ka bor bakrau ban ya le ikaktien jongme sha bu breu umla kan pa kumtu boro art ligir khat ka jingrwai ka basispa lai punyo Beda
Kajeng kublay ya pilang baro iway pa iway. Haga kerteng kejongi ublay wangi syakriu Jisu Kris umalong mo ubreu momensim mo koj ula syong tali bat baka revival ngiyo isyana haga renyang bat kikam kijam kijong kublay syubuan pastor kikentian jo kajeng pedang sobha bat kikentian jo kajeng penitu kijong pi yang kinong syarai kitanusan baro jong kebalang kajeng pi hang ne hasyap Kidkot jong ka komiti balang. Kilong pa kilong kemi kilok samla. Bad baro kat kibala bandon. Hagan ika jingi seng ka kerpang ka bangidon. Hagan ika sungi ka revival Sunday. Ka bompi kum ka balang. Pi lapan bet ru ya ka hakadur jong ka jingi seng yalap. Ngadap dari jingi sukumen ka bakrau ban yo ban yeng hapadeng jong pi. Bat kerpang ban sim ni kena ke pulpit ka jaka kentang ban yalam ya pi sya ka thuai mayan ka bejeliu na ka ktien ka jong blay ngawan ra ka jing kublay na ka ying ka sem ka jonga na ilok bat laingut ki khun ki bangadon arngut ki khun kem thai bat wei u khun sinrang ka jing kublay na ka pastorate umket ka ribhoi mingi presbytery bat kumju ru na ka office jong ka ribhoi Presbyterian Synod rengkat berka jing duai ka jing kerku kerdo bablay unang yai pen thamai blay unang yai pen im bat ublay unang penlong ya ka balang ka jong pi ka balang ka baki ka bayat ka balang ka badap daw mensim bat ka pen isyena sya ka pertei ya ka bor jong ka jing trei ka jong mensim bukoy Syuabang niya syakmat ngakwa ban pen mau namar bakaday katayo bat kasngi kabalabu bangikan mau ke revival ngakwa ban pen mau tang ya kana kaway bakata kalong bangin nom klet bangi day kikun jong ka revival ni day kikun jong ka revival Mday tang bangiyo pediang yo I kanika revival. Hakari kasi jantia kabaiet ka jongi. Kabalaja. Daga jingpa ka jong belay. Ya kabor jo ka jingpan pemai ka jong Kamkut tang kata. Dan ray bangi ngakwa ban pekan mau. Bangi day hikikun jong ka revival. Nadu kabalang kemi ke jongi nangtei nari Wales. Ki laingut ki mau bersiu jongka Welsh Calvinistic Methodist. Howell Harris, Daniel Rowland, but William Williams. Kini ki laingut ki mau bersiu jongka balang. Ki lalong ki kun, but ki so jongka revival. Kibalakwa bangun ra e kajinglong ke baim kajinglong ke baki kajinglong ke barhem hapo jong ke balang bat ngiyo e ka Welsh Calvinistic Methodist ka Presbyterian Church of Wales bat syadu syagari kasi jantia ke baiet ke jongi ke bangidai ki kun jongka bangin kan mau bangi day kikun jong ka revival ladangi don kano ka heredity kajing hiar pateng ngasngoban om bakaway ni kimak ka trade jong ka balang ka jong ka long bangin dang yayo pediang ya ka revival hakipur baro kibansawan kumju nakabenta jong ka kubor hakane ka nopai jong ka sngi ngakwa ban keren kato katne syapang ka jing don kam jong ka revival haka imlang salang ka bangingi don bat haka jing im ka jungi kum kibreu kibadon hapo jongka kanong rim jongka ni ka kubor tongin bu ika dagi artli kanong rim
Kanong rim ka benengkong kalong ngetip hai ka gospel ka jong witness kalanong kabalay berkat khot ka bakan riu. Na bau blay ula iet kata ya ka pertei. Kabak penken mau bau blay u iet ya kena ke imlang ka salang ka bangi ngisong ngisa hadu menta mene. Kat hadu bau lopa. Ila jong kun jong u bala kamarway ban syayap halor jong kading pena. Kanong rim ka baar ka long na ka juhi ka gospel. Lenong ka basipo ka khot ka basipo kat way. Try justru lapan kan mau yaw nong tu. Bau nong tu ulawan bantu. Unong tu ulawan ban penjot. Unong tu ulawan ban kat arliang. Ulawan ban penwit ika digi imlang ka salang ban penjot ika. Try jisu ong pat banga ngalawan. Bakin yo ka jingim. Bakin yo kerhai ya karu. Banai ka jingim sa sisin pat. Ya ka jingim ka basimet jong gibreo. Banai ya ka jingim sa sisin pat. Ya ka jingim hakil long yeng kilong sem. Bat ban thau thamai. Sa sisian pat. Ya ka imlang ka salang ka jungi. Tongin let show blay. Haki jing duai. Blay snay ban pentik na. Bameker ku yang i hakan ka jing seng. Bame jungo nalaga jong ka ket. Ngimla ban klet ko kenrat. Bamela penahap ya kemana na beneng. Men bagi kun Israel kila tangan. Mela kedia ya kupujung me harut jong ka Duriau Galilea. Ngiru ko kenrat kum ka balang ke jong mehang ne siap. Terang ban ngisliang ya ka ketien ke jong me. Namaring sutu pengidon kam ya ka bor ke jong me. Idon kam ya ka jeng penkim. Idon kam ya ka jeng pentemai. Idon kam ya ka jeng teipat ya ka jeng em ka jong ika bala jot ka baram. Barban teiru ya ka ne ka imlang ka salang ka jongi pensle ila jong syakri ubarit ujung masa cisin pat bodlong tangga tendong jing pensawa ya ka sur ka medan ban keren naka banta jongi iwai baiwai kerteng ka jong trai berunong pen imba iya jongi u Yesus Kristus ngipan bat ngiduai amen. Ngidon ya ka ne ka perthei ka imlang ka salang. Kepala dengi keren ya ka jing shisha ka bangla yai belaju yai pen kan mau. Ka bang yo id la jong hikmat ka bang imat. Bat ka bang itip. Ka imlang ka salang. Ka ba i kumba ka hok bat ka jing shisha. Kam lachu watang ban ring lane ban penhiar mensiam. Kalong kumta nadu ke jimbut jing perkat ke bengikum kibriu ngidon na kini kisni. Hadu kadonut ke pasungutu ke papuson ye ki ai ke bengidon. Hadu kaktien ke telit ke bengi keren. Habapai sya ka kai ke pateng. Sengau diau ban kedau i kumba kalong kumta da kabuburom kalak ban long kendiat ani sibun habapai sya ka sanyi hima sima ka sensyar ka kadar i kumba kalong kumta habapai sya ka rukom pendap kam pendap jam i kumba kala etan ban ikren hakini kisngi ki bangingi don. Haba ong da kumway pat. I kumba kilakan riang lut. Bat sisin menjur.
Ladai ban yang menjurlang ya kajing ong jong ki bubun ki balang. Bahkan ne ka pertei hite la ban penbek ya ka. Satang bau belai untang no ya ka dagading. Namar kat syabapai. Peliak ding jong kajing kermen i kumba kim la. Kim don bor. Ban he ban san. Hendra ki peliak ding jong ka jingjot. Bat ka jingken reang. I kumakan nang sar. Bat kinang kiu kinang pur. Nakaway ka jaka siya kaway pat. Nakaway ka sinong siya kaway pat. Bat ki jaka ki banta ki baper ki bangidan. Ngis kong ngiu ngis kong diaw. Ban ngimtip langit ang don em ka jingkerman. Kumki kristan. Ya kan ka imlang salang ka wangingidan. Ngidon ya ka pertay ka ba ibang haba peit nabar. Henry ka la banlong ka ba kedor. Ka ba kedor. Namar kata. Ladakane ka revival week ka bangirake ka ka sungi. Baka revival Sunday kapangirake haga naga jingiseng. Lada ka don kano ka kubur nagabenta jong ka imlang ka salang ka jong ikalong awblay. Lada long ka mon ka jong me. Tawan mantang daga ding ka jong mansim bakoy. Baka ne ka ying ka bangisyong isa. Kane kabangi don manlakas ni kabangi ring bangi peniyar mensim ni bam ni di naka kamlong shu kababed kamlong shu kabakuit blay lada ka revival kajong me kaja barka tray sisya nadu tendrai ni kwa au blay baka ni kabangi syong isa kat bangi dang imhang ni pertai. Kumki kristan nyemla ban yoi bahkan long kumne kum bakalong ban nyemhun kumki kristan ban yoi bakalong kumne ngine duai ru ike jing duai ablay lada ngalong mga ka kubor lada ngalong mga uway naki toyarap yang ay kejung telat ka jeng ablay banga nganla ban le ay walam day sibun Henry wat tang kendiat ro panang penbha ban pei pat ban pen itenat ki kho ki bupei ki jing klem ki jing tua ki badon haka shnong ka thau ka imlang ka salang ka jungi ni don ya kane ka perthai ka imlang ka salang ka baka akor ka burom kala hiardor Kiriu temen ki jungi ya kini je sungi ki juong. Naya keren syu ya ka akor ke buram. Kala kelon bat kala haplut hamadan. Nadu ka ketien ka telit. Kayat ka yang hadu ka kut kesem. Kala hiardor. Ka buram prabangit biyen. Kadai kata ka jingpong, ka jan ka bangikup, na ka pansniat ka bangidang. Dan rengi sungo diaw, pakum ki brio, kum ki samla kerpang. Ngila kelalong, kibas nyudur. Hakini ki sungi, ngila penelong daw thala. Haka bakaburam, haka dur ka bangidon, kala belat rong. Kaburam maki jan ki bangapong kala tengit. Bat kaburam maki kam ki bangile. Kila kela bladrong. Lok ba iye. Ladaka revival jong ka jing pentemai. Kadon bantrei lane banle ai. Ngakwa ban pengken mau kini ki jing seng. Bakal longru. Hang ni. Ladang iladai ban sop ban spine. Iki AK baro.
kiba sniu kiba put ni tuai baka ding jong ka revival kan pen khuj nadu na tan rai ba jong karukom long karukom man ke jongi ngik thang ban kedo ye ka jing sisya dan reka long kum ta umla ban lak ba ban len ni don ye ka imlang ka salang ka ba i kumba ka jing boman kala sensyar sisya lada bu da ka wei ka ktien kumba ong ki wei pat ka jing long mrat kala sensyar toy ha ka jing sisya ngin dala than ban ben ye kimrat ban ong baki bahan ki sniu ne kila sniu palat namar ngin da tip ti kena kimrat ki long kumno tandang ila kelamrat ni susung tu kimrat dan re haki kentin ki bang ya bu pat ba haki ni ki sngi namar jo ka jing long ka jing man ka bang ngi don hateng ngila kum simru iki kerteng ki jongki ban pendon kam ya ke ei ke bangila ban yoi kajing syara bor kajing syakle beijot ki kentai ki kena wat ki temen ru bat ki kamrunar jong kado ni thang sisya ban pule ban sngap da ki skor ki jongi kini baro kimi namar kane ka jinglong bomman kalapen beriye ki kemat kalapen bakla ya ki jingmot jing perkat bat kalapen jabo ya kane ka donut ka bakut ka blai ubu akan longer ni yang ki jungi loksam la bat ki para bangit be iye jonga lada ka revival ka don bantrei ngamtip ka revival kan bu na em haka dok nut ke jonga jong piru ya ka ding jong ka jing bitar ka bariu blai mar ngimla ban len ya ka jing shisha ngidon kamban ken mau bagi jing sniu ki yo ru ban karoi dei namar bangi ki batip ban le ya ka babha ngila le tang kendiat ngimpat le sibon so sweet ban kedau bahkan ni kajing long boman kadai kajing long merat kabala pentamput kamtip hok kamtip sot kamtip kur kamtip kha kamtip briu kamtip blai bat kamtip shenrang kamtip kenthei lok ba iya jonga lada don ni hey ka bagilin da dwai show blai ngin kela kemut ban khot ia kan ke imlang ka salang ke jung kelong blai bakari bible ke jung ne kan sar pen khuj ru ya kan ne ka ying ke jongi ka bangi syong ni sakman ka sngi ngin sa poi shabneng ndala waino nang nena perthai ndagila poi shabneng Henry belai kat bangidang don hapertai kane ke dega ying ke bangi syong isa. Ka ying ke bala kenreang, ka ying ke bala jot. Isnai bansar pun kuit. Mame. Ni don ya ke dega imlang ke salang. Ka bagi jing snau ba bat ki jong ke pertai. Kira penjot lut. Kira sar napang. Nadu nanong kendong nadu kena hadu orang ba nadu ubastat hadu ubabi ngidwai ladaka revival kadon kebor bantrei pela ngidwai bahkan longhang ne namar bagi kun samla jongi kila jot ngaju iit ban perken mau yo simpa usim song nong ruai ujongi bejupun kan mau ya gini ki kentien ki bakordor jing ngau bah pertai babun rukom yang iki athap ban penkelon
Lakum kilang matla bun kila syuya nyom. Bat kilang ngam jelop belum. Hagi jing pen syoy jong parlok. Sedang banyamat bun jait ki droks. Ki syam sisya hang ta jing sngubha. Bapli kim tip kin sama kena. Bun ki yat wir ki yat rumah. Ya tanden right ya di kenja. Ki sngau jing mat sisya kaper. Bapli kim tip kin poi san ker. Lagi jing sniu ki bakam syirkai. Barok ngitip kakiat ken kadai. Lasyu ya di ya dihim. Man la kapor. Bun kila limno ang siteng por. Man la kasngi lasyu ya terput terpat. Kentai ban pediang ru bun sien hap perkat. Man la kasngi lasyu ya buat jau she. Ya no syu ken. Kentai kentre. Kat syabapai samla syenrang jongi. Sngaudu jeng kermen ki kentai bapli. Lada apot kumkani ki yoi. Bat umama kin lej ban sadi. Lakok teilut bat kiat bat droks bat kenja. Ila kamet ki le bom salia. Katokan nepor kia im sahu tangkat nopat kila poi syaru. Haki por bamenta mdei tang kirang. Kam sniu babunjat ki kentai ru lanang. Lada le tamlei seki kentai. Tang ban pej ru la isyir kai. Da ka bamelian kam sniu babunjat. Kalong hitik kumba susait. Pi bompat melian. Kabha ban kentai. Lem kum tate pin saja dai. Warhabala tip ika jing sisya. Bun na ki briu ki le bom salia. Kat nang kang nang lek kenang nang ya lek persya. Namar sya beneng ban poi kloi ki kwa. Nda poi beneng kini kemen ya sahu. Hendrai ka ba kalong yo omju. Namar ha beneng. Mdon kiat mdon droks om ban se. Hap ya krat syadu jok. Kiar nagi jingdi besniu ki jingdi belam milai jektong. Ban kam ya pulung. Di da serwa kejat da serwa dokbong. Ladapi sngau tenreu di dai sajau tangkat no pin sayui bala heavy kayo. Blay ngiduai pala damedon nei ai. Hakane kabang yo i man lakasngi. Ngiduai bakan ka revival ka jome kandon ka bor. Kabla kta eki kun ki kti gi jongi. Kabla kta eka syong ka ka jongi. Pat kabla kta lut ke ka bangi. Ngidon. Lok bayi jonga. Ngidon ya kan ka imlang ka saklang. Ladang ikren ni ka jing sisya kumbakalong. Ka imlang ka saklang ka pertai. Ka baki breu ki long ki bateli. Wat haka jing dapura ka jongki. Ki breu ki bateli. Wat haka jing long ba dapura ke jongki. Haba pai sya ke jing don jing em. Kayok ke kot, ke kamai ke kaji, kaying ke sem, ka kup ke pong ki kali ki motor. Mdon jing duna ai ru em. Haba pai sya ke jing nang jing start, ka bor jabing ne ka bor machine, ka science ba ka technology, la tip top lut na dong sya dong. Haba pai si jing skauba barki jing penbernya. Kai ke bangi melak ban yo agini gisngi ngi yo lut. Haba pai si ka burom barka jing penkup burom. Kai ke bapi melak ban yo. Haba pila poi si ki kliar lum. Ki bapi pi poi hang ne hapertai. Hendre ong unung ruai. Balai pirki. Bahaga jing sisya piyam. Pi bener ki ya ki breu. Hagi jakapat ba. Hendra ka jing tia ka jong pi ke bak pi tia. Ki umat gitu. Hagi ngap ki jong pi. Pi tia hagi jing tia kepada ki paula. Hendra pem yo tia. Namar ka jing dap. Kabangi don hagini kesngi kim long
klem ki kho ki bapay day hang ne ladau Solomon udon ai ka kubor ngila day ban like ban ya kendo u ubala mat lut ubala tip lut ubala yo lut yaki ai baro enrei usai ki kentien riu stat ki kentien siar kentien riu rupa ki jo u ki bau ong ka jing thala jo ki jing thala baro uang kalong kabalenai kat u Solomon namar ka jing dap jong ki ai baro ki bangidon kim long klem ki tliu ki bapay bat ki basuda kajing dap kalak ban long ke bapau syabar kajing pernai ke bapalang Henry ka mensiem te kayam ka basyapo te kaduk ka kerdu ka syong ying jot ka syong ying pay ka syong ying jot ka syong ying pay kajing dap ka pengidon hane pertai kam long klem ki syak ki batar bat ki syang kau ya ki baap kade ke jing dap ka bapo jong ka don ka jing belat bat ka jing jo ke jing yam kalak ban ya halor sla henre nasyapo ka don ka arba lok ba ye jong ni don iki testimonies ki bubun na ka banta jong kani kajing sisya kaban ka paunam ng tenor Liverpool Paul McCartney George Harrison Ringo Starr John Lennon laju tip yaki kum kisim jo kisamla hakipor menberim tenrei kajing sisya kalong baka jingem ka jongki kakut hakipatlun pajama draka baburam haus nem arjar katsan ngalayo ya kalat bandon katto kat nepor hang teh Liverpool barangai ka jing kublay ka bakerpang yo Dr. Ben Rees ibalaya lam nga hakaway ka janmiet ilay lam nga kaway ka jaka ban nga keli ye ing ong doktor balay pia lam nga siya ne ka ay ka ne ka jaka iong nga pastor nga lam ya pi ban ya tu ban nga don ni ka kubor nga kwa bapin ay ka kubor siya ka pertay kani ka deka ying jokin nong ruay ki bapaw nam hakipor menberim the Beatles nga ong ki hoot nga jutip nga jusngap iki jing ruay ki jong ki menswa por nga dang kam kena teka ay ka kubor ka bapidon ban ay doktor ong ubenris ye ka diki kentien what lies deception and pride pastor ada pidon kan ko kubor si kapertai ai kan ka kubor ngaba syong hane hajan yeng jongki ngatip hau kapatlun jong ka jingim ka jongki kakut hakipatlun pai joma haga jong tli ka jing suda jong ka jingim hakjat jongki maharishi kila day bansyong kaway nagipop diva jong kapertay kabalayok priang bun teliki award bat kin nominations haka karta ka ba arhuways nem ka kerteng ke jong ka kalarung haka Hollywood Walk of Fame la nominate ya ka hadu pra teliki Grammys Award bat nriu teliki American Music Awards kala job hadu pra teliki Billboard Music Award bat kumju ru ya ka Millennium Award haus nem hajar khat riu kane kanong ruai ka bapong ya ka pan ksiat siar jong ka nam bat ka buram ka sei madan ya kane ka jing sisya dang step rengap ka ong kiwan kersiu tia nga tok kitiet ya ka jingkang jonga bat ki ong hatum day bagan negatay Hollywood kalong kababangsur hadu kata-kata bat kia ong yang bangalong kabadonbok pelat ngaday ka keluar
ngadai kasim jong ka pertai Henry mano batip bangayam ngayam haka donut bat ka mensim ka jonga bat ka ong lada don ka bala jano na ka jungem ka jonga te balaiken bagi umat ki jonga kin syutuy habang atia menit lok baye Boris Becker ubala long teng world number 1 tennis player haga karta ga bakat news nem ulayo priang hadu nriu teligi Grand Slam kani ka kentup ya lai teligi Wimbledon ar teligi Australian Open bat ka way ka US Open udon bat u lai teligi year end champion kat lai teligi Master Series bat ka way ka Olympic gold medal la jiri u kum player of the year house nem kat kendai spa prapu kendai men baulayo ya ka highest ranking on top of the world number 1 haga arpu pratrigu January kat kendai spa kendai puway habala kili u Becker kumnomes ngeu kabakat kani kaburom kabamelayo jubab u Boris Becker kadai kajing ruai rem wong jong ki ting shop ki puran bat ki nong put nong tem baro wong kalong kabatali exact words jong uong kumne it's the same old song of the movie stars and the pop stars all is emptiness ki prabanget pa ihet jong ladaw belay udon ka kubor ay bakan long hang ni ngiyama ka pertay kabagi breu ki yap haga jinglong ka batli bat ka basuda wat hapdeng jong ka jing dapura bat ka ay baro ka bakikiyo hooy kamet ka dap krahay Henry ka mensim ka kerdu ka long rangli ka syong ying jot ka syong ying pay bat ka mensim kayam ngakuha ban penken mauru hang ne ya ka jingtho jong ka Krisda Rodriguez ka ongkum ne hagaraj jonga ngadon ya ka way ne ki kali ki berem dom tam ha ka pertai henrengan le ayui kene ka kali haba mentang hapan chong ha ka wheelchair umlong bangan syong kali umlong bangan yai haduli jonga kidon bunjat ki branded clothes henrengan le ayu ki branded clothes ki bangadon haba mentala day ban shoe shop yang de ki jain jong ka hospital haka bang account jonga ngadon sibun kapisa henrengan le ayu ki kapisa haba ngamyo ban pendon kam ya lade kaying ka jonga kade kaying paki dulan henrengan le ayu ya ka haba mentang hapan tia hagini ki art lagi jeng tia hangne hospital ngadan bun teliki 5-star hotel ngalaban le tia nagaway ka 5-star hotel siya ka waypat henrengan le ayu ya ki haba mentang ade ban siyang nagaway ka hospital siya ka waypat ban yo ika jeng pun koit ngala ay autograph palat cispa ngut kibreu batagi hajar Henry menta ka jing tho ka jong ka long tang hakim medical records jong ki doktor bat kinos hayeng jong ngajubu hadu nyongut ki nong kap snyu tenrengan le ayu kini ki nong kap snyu haba tang we snyu ru ngam don syu menta hakane ka kli ka jong daka private jet ke jonga ngala ban lek ban syang syano sya bangamon tenrengan le ayu gini private jet ke jonga haba mentang ngadon kam hadu arngut kinong yarap jonga bangan la ban yeng bangan la ban syong
Ngadon ka pisang ngalak ban bamkat bangamuan ngalak ban tiet kat ke bangakwa. Teringan le ayu ke ngabam long ban bam. Ngam long ban bam. Kat du ko ong hagan ka jing tho ka jong ka ko ong. Kane ka ying. Kine ki kali. Kane ka jet plane. Kine ki jing bo jing sat. Kane ka bang akaun. Kane ka nambat ka buram ka bangadon. Don naki. Don tang ka wairu ka ba don kam yang a. Bat don tang ka wairu ka ban la ban pensuk yang a. Don tang ka wai ka jing sisya ka bangaday ban ya kendo menta ka ong. Bakata ka long. The reality of death. Ka jing sisya jong ka jing yap. Lok baye. Ladau belai udon ke kubur. Ladau belai udon berle ya ke jing em jong ki breu. Ni don ya ke ke pertai ni don ni ki breu. Ki ba kumta. Ki bang yemat sibun ki ai. Rengkat bar ke jing dok ke jing kerdu ke ba chapo. Ke ba don hapo jongi. Ke ying ke sem ke ba itnat. Hendra ke ying ke sem ke ba jot bat ka ba dei ka ba pei. Haki benta ki ba syapo jongka bala dau pelai mensim ba ko jong uun wari hier kini gi jaka baro ki ba teli ke bangidon kini jaka baro ki ba long tang ka dur pula hakmat jong blai kin lepat kin cha ngin yo mati ka jing sisya jong ki kai baro ba dei tang hau blai ngin syam ya ka jing sisya jong ka jing yam bar ka jing sisya jong ki ai baro. Lok bayet jonga. Ngadon setang art likimat man pengkut ikan deka kubur. Nyidon ikan deka persai. Kababang hadu kata-kata. Henry kababun sin. Kisok jongka kilong kibakatang. Namar bunsin. Hang ne hapertai. Kadai ka jing bang ka ba pentat dor. Bam yuso rung da ka bakatang. Bam ya ka do rung da ka sing bat kumta terter. Ka jing bang ka ba penjot. Ka jing bang ka ba pentat dor ka ba pensniu dor. Kabagi kun samla jongi kila kiba bahabreu nelah kajing jisya kila dur bula kajing bang kaba penterbut terpat ngabang alet keleng jonga rikasi jantia katem riboy kaba iek ke jongi ngaisen ya ki long rangba ki man rangba ki jongi ki bala syue terput terpat hagi kendong ki kensyurot ki lenti ki singkian. Namarkan ne kadai jing bang ka penjot lut iki jan ki sokti. Kadai jing bang ka penlim no yang i tang si tang por. Ki bla dai ban em nyau po bat propose nem. Ni lim no tang arpo bat arpu arsnem. Lok baye jonga. Lada ka kubori Bible ka don ban penken mawe ai kalong hang ne. Bakane kadai jing bang jong ka perpai. Jong ka pertai. Kabala perpoi yau kun sarang auria syadu sya sem sniang. Syadu sya sem sniang bo peliu poi. Kane kada ke jungbang. Kabala penhap ya ki teman ke jong bahai. Bang ya pula poetry mensua. Kisien ubhai usyong kulai halor kasi reko. Kendet uhap haliu karai pler lut ki teman baro. Hagajing hap haliu karai. Lapang ka met kapat. La ji ki jan ki sopti. Henrega ke bala pensosi tang ya ubhai ka long. Bala pler lut ki teman baro. Kaman rangba. Ka ikhtiar. Ka buram. Kila hap lut. Hamadan. Kani kada kajung bang. Kaba penseliang. Ya kajung im. Ngia pule sakutuka way ka poetry.
Hari kasih kindai gi ong udon umen lengkong. Kat syabalet ukit yarong kakho ukit kendung. Udon kita main bajrong sipru kakli ke baslen. Ukelan klen bakan misnyu uta dasok meken. Lasat selang mlak syasyu. Teng-teng usyat kelumar. Ani nai wang kakwa misnyu. Peleng day. Kabajenjar. Kene ke jungbang. Kabal pendom iki kemat ki jumut ci berkat. Kabal penjabo eka dok nut ke jongi. Bar kabal penduk no eka jeng em ke bakut ke jeng em ke basungur ke jeng em ke babek. Ke jeng em ke bakentang. Lok bayit jong angin ya kan mau akan ada revival ke jeng wan ke jeng musim bakut ke jeng em temai ke jeng em ke jongi. Mengidon ke jeng em ke balajot. Ki long yeng long sem ki belakat arliang. Barka jeng le ke jongi ke bal pensuk sik tang. Yau blai. Ai na mar kata. Lada doni ei ke banging ladai ban mat. Lada doni ei ke banging ladai ban yok pat ang ne pertai ke long. Ling ba jong kan ke revival. Au blai. Au blai. Ngakwa ban mat sa chi sien pat. Ya kajeng bang kajong me, kajeng nyam kajong me. Ngaladu no, ya kajeng kemen kajong me. Karena kadur babah beriu ke pemela penkop yang kala blak rong bar kala lip dur. Ablay, pensum penslek yang sasisian pat. Ngakwa banlong, kabriu ke petemai, ubriu petemai. Ai pakai neka revival ka mengikan mau nyerake akan neka sengin amat kata. Kan penyok pat hangi. Ya kajing sok, ya kajing kemen, ya kajing bah, ya kajing rehem kajong belai, ka bangila do no na kajing em kajongi. Ka bom dansyu akai imlang ka selang. Ka bangim yo I haki long ying kilong sem kijongi ka baladuna. Kan neka revival kan nyerap yang ibangin ong lang, banyarwai ba nong rwai siaman siaman ong. Bahajaka kentang ba udon. Mensiem ngakakwa mensyong. Hasenda ujisu jing hikai bakor katno nganang. Kuslai pertai kimla penwet lem na jing tenjuk pentroing. Habawan jing pensyoy ngalej. Syajaka kentang budon. Ublayun penyok pat hangi. Ya ka jing sok ka jing keman. Pangin syam ya ka jaka ka ba pelatam mang ne pertai. Kajaka ke Pelatam. Kanam day ke Singapura, kanam day ke Los Angeles, bat kanam day kumta terter ke Jaka ke internet ke bidan pertai. Kajaka ke begin syam hau Jesus Christ kajaka jong ka ding pena. Kajaka ke Pelatam bat ke revival. Mun sim aku un penyo hangi ikan ni ke begin don kam Kaddu bangan syong ngan kedau satang kani. Bakata kalong ni isen pelat. Bangi don ni kena ke imlang kasalang. Baka jing im shimet. Bat baki samla ke jongi. Kila kulmar shisha. Kum ki samla hoot. Kia kun kia sait ban yo ke jing im ke bakamba. Tenrei haki pabuon ki por. Kila ya kendu kat siapa pai. Tang ki ding pen kiang sudah. Pai syaka yok kam yok jam kalong kumta. Umdon balak ban garanti ki ban ai kam ai jam. Pai syaka syong kasa. Kala pen syutom jengut. Bat kala bu jeng sisai ki badang ki badang ki badang san. Ni isnai bagi don ke samla. Ki bala don haka jengkut lat. Habaro ki liang. Bat teng. Kim tip shu shano on pai. Bat kumno. Nle. Bat ngan kedawi kan kawai ke jing sisha. Kamlong ke babakla le se bangan kedaw hang ne bakata kalong. Bakawai na ki serious concern. Kabangidon menta kalong. Bahakane ka India kabait ke jongi. Ka suicide rate kalakiw siya bapalat. Pek ya ka statistics man lakas ni. Ka suicide rate kalakiw siya palat.
Ngiladai ban le ya ka post mortem. Ngiladai ban wat nia. Tiap hang no. Ngila fail. Hato kadai ka educational failure. Baka pule ka puthi ka jongi kamlong. Hato kadai ka systemic failure. Ka baka system ka jongi kamlong. Hato kadai ka political failure. Kapag kinagsansyar kijong ikimla, ban sansyar kung makadai ban lang. Hato kaday ka economic failure, baka yo kakot kamlong. Hato kaday ka cultural failure, baka culture kajong ikamlong. Hato kaday ka failure, jong nika imlang kasalang kajong kabak kapenmi yaki kena, kapenmi yaki kun samla, kiba kulumara kajong im. Ban ka shifting ru. Yo bakaday ka church failure. Bangi kum ka balang ru ngila fail. Ban address ya kini kini ki issue. Nyai ka jing kublay ka kerpang ki psychologist, psychotherapist, psychiatrist, ki counselor. Kilo treshitam. Hakini kisni. Terengi isneiru ya ki hakaju ka por bakim la syu ban aten ya ka jing ka bagi briu ki ya kendo. Ka mental pressure kala jur palat. Bagi breu jongi, ki samla ki jongi, ki la poi hadu uput, bakim tip syu ya ga ai ka bagi kile. Lok ba iya jonga. Kinong yalam jong ka balang, kinong yalam jong ka sinong ka tau. Kinong yalam jong ka sinsyar ka kadar ka jongi, kinong sinsyar ki ba iya ki jongi. Kani kalau day ka serious concern. Ladangi soto barang yo ya ka jengkia ka jongka. Kadu lok ba iye. Bangan syong no artat. Ka revival ka pun mau yang i. Boleh udon ka bor. Hapdeng jong ke jingele, jong ke jong em ka bangi udon. Padeng jong ka jing perkat ka jongi ka bangi mlaksu pan poi sono ru. Hapdeng jong kani ka kepok ka patengan. Hapdeng jong kijing pang kijing stom hadu kijing kemen kijing sumpha. Tang uji so ubalong ka jubab. Boleh ungker kui kani ka por, bat unya rap kijing em ka jongi ka bejot ka berem. Kijing em ka bedon kam kijing tau thamai. Long ying kilong sem kijing bat ka shnong ka tau ka jongi. Lada boleh don kan do kono ku kubor kani ka revival ka long. Boleh un sign dorut bethamai. Ya kini ki benta ki badon kam ka bengi don hakini ki sni ublai un kerku na ka benta ka burom ka chung u amen nyen ya doai blai me iet yang hi melayo iya blai ya ki jengkit ka bakia ki badon na ka jeng im ka jungi Melayu iya badon ki por ngim yo tiak men miet. Melayu iya belai. Badon na pedang jungi ngilalong marway. Don na pedang jungi ke bala buri au belai ki jung ke bengi don ki bam don mano tip. Ke bengi khlam ya tu ai mei pa. Iklam ya tu agi men ki para. Iklam ya tu hano ru. Au belai meyo i. Iki kato kan nek long kami. Ki bejawi ki umat na ki jung tia ki jung ki ki tia. Na ka banta jung ka ying kasam. Na ka banta jung ki khun ki ti. Me yo iyo belai. Ya ki betangan ki beduk ki bekerdu. Ki baya khun kum no ban yo ka bam hasla ju de kendo. Me yo iro belai ki bedap ki babiang ki bedon ki bayam. Anda ka jing ele jong ka jing himru ka jur haki au blai kat no tam kan ka imlang ka salang ka bengidon kam long syu kumba memut kam long syu kumba memang ya raping au blai na markata ningkong gri imlang salang bangin nom ino jendai ya ka nginom no ino jendu ya ka nginom tet kti no ka Ringin syam bagade ka yeng ka jungi ablay. Bakat badang emang na pertengin persyang ablay.
ban sop ban spain ban marmat ban teya ka kat bangila snei kerkhua belai ka mensim ke jungi ka bangila jot jungim ka jungi syai mat au belai kat no tam ngi don kam ya me ngi don kam ya me jungim ka bangi yam bat jau umat au belai ngi duai nyat no au belai ya ki umat ki jungi hakan ka revival Sunday pada belai apa yang jo ki jung pang ki jung sitam ki jung jenjar ki kendo pentikan apa melong kabor kum ka samlangan yo ki jung job pakan ki jung im jo ki jung elek ki jung kum ka kemingan la ban yo ki jung job apa ngaperkhat ki ying ka sem ki kun ki ti kum ki rangba au belai ki badon ka mensem ba ka jung skau khia na ka benta jung ki ai baro thau thma yang ngi au belai mengini yo ki jung mut jung perkhat ka thmai bakane ka perthai hima ba ka jung manuel bat ka jing shisha ka hok ka gospel ka jung me bat ki brio ki badon haka kin long ki ba im bat ki bala dap dau mensim khoi ngi pan ban ngi duai ka ne ka jung duai jing kerpat ka jung leng bau turai pon nong pen im ba i jung Jesus Christ nadu mentas do ki arta ba bom cukut syuru amen. Ki para pengajar baru, ilios ngau ini ke kubur revival, ke kubur ke bapen kan mau, ya ke jeng pentemai, ya ke jeng jongi. Ni ai kubulai nagam ta jongi, Reverend Kipi Marshering, lembaga ni ke kubur ke bapila pensengau hapedang jongi. Mari ngej kem, mamangi baru ki balas ngam, mat ki balas syashkor, ngin puson, mat ngin yet ilaka jong jeng em. At habakaron kanu ka baduna dongin pai show belai mau unyo man pendap ya ka ka baduna aka sing ngasongi nyai kublai sesian ipi pesor lingba kani ka khobor bat ka jingduai jongi kum ka balang golong bau belai unang yai penan kam ya pi ha kanu ka benta at kamtam ya ka jingalap ya ka gospel belai unker khuru ya ka kam ga bapitrai ha ka sinod ha ka presbytery bat ha ka pastorate ka jongpi lemru bat ka long ying long sem ka jongpi makin nangla ban kersan ru ya pi ha ka jing sakri ka jongpi elo jong kerra ki por baro nyai khublai ru nangam tabaro ki nong isemata ka ni ka jing seng nadu inong tem inong ilam jingrai iba puli nga krian ka jong blai lemru bat ya iba lapan ngantang ya ka jingayu bat kumjuru nangam ta jongpi nadu ki bale ka ni ka sound system nang tapat ki bayarap haga ba penpet penbiang nagam takan ka live telecast badia phi baro ki para bangai ki balai sha sitom man sngap ya kan ka khobor pan inges kam magin mi nang niru gin mi rengkat bat ki jingkat khu ka jong bolai bat nagalang jong kabalang ngidon sagwai pat ka jinges singalap sibet haga por nru waje bat kan niru kalong ka jingkhot ka jingwer ba ublai ulapan kre ya ka khobor rang ba usakri ujong mat ka balongin ka bahasa kolong mangin wan sekay nga bagantang mangin sngap ikan ka khobor bat ngamat atien mangin yo mat ya ka jingkat khu ka jong ublai ka ba ulapan kre lang ba usakri ujong tingini panwa ya ka jingeseng ka por ka jingrwai ka ba sispa arpun rio mensim ba khot to wan ka jingdum to pantra penpet pensai laki breu nang trai mensim ba ha kum tu bro sau tu lagi dekat bat hadian baladap kan dengan jirwai ngan sungguh haban kerpat sasisian ni pesor ba in sapelat yang ni daga jengker khu ba penuai Sembah kutuan ka kingdom to ben pra ben ben shaya la ke na men sembah
Nang pray men simbahan, nang pray men simbahan, nang pray men simbahan, men simbakut Tuhan, men simbakut Tuhan, men simbakut napeng jingkularim ulay, en kendo yakipiw, panapot kintaino, men simbakut Tuhan, en klein kajing etgon, kading boneng penme, jing skau artatin tu endu encem kitone, encem kitone, encem kitone, encem kitone, en simbakut Tuhan, men simbakut Tuhan, men simbakut napeng jingkularim ulay, en kendo yakipiw, panapot kintaino, men simbakut Tuhan, en kendo yakipiw, dalam syading pona, halen tipen otin mapi hari lawan muda, hari lawan muda, hari lawan muda, hari lawan muda, men simbakut Tuhan, men simbakut Tuhan, men simbakut napeng jingkularim ulay, en kendo yakipiw, panapot kintaino, men simbakut Tuhan, en pau yu Jesu Christ, long pen im kaperte, ultrai ipan ulay don bor, uskim kajing ai uskim kajing ai uskim kajing ai uskim kajing ai
men sembah Tuhan, men sembah Tuhan, men sembah Tuhan, jing pularem ken do ya ipeu ana popken pai no men sim ba koi towan. Hakabawai no jong kana ka jing seng. Toda ai baka jing iet ka bom don jing kut shu ka bami nau blei ukpa. Ka jing ai bom don jing duna shu ka badon hau kun. Bat ka jing nang yai trei jing pentengan bom la batai. Ka badon hau mensim kuin. Kini ka jing kerku kin long rengkat bat ka balang ka jong mehane siap. Kiringai kiriku ya keri bakalang satlak jong ka pertai nadu menta. Syadu ki artaba ki bom jukut syuru. Amen.